Boleh syukur ni baru kiba jumlin man pe ka channel ko jongi ka channel jongi kedai in the jungle Meghalaya. Kan yo i video sigi kibang i upload por sa cloud ngile ki bushcraft isna ki yeng hawa cloud isna ki sam cloud kumnung i upload por hapo cloud atrai bon ki kasi youtubers kiba duna kiba le kanika benta Andrei ngi jit ikani ka content nomor ba ngi standar bandon sa cloud isyo sngo gi jingpa ki sim jingpa ki merat iyo ban capture hai ki kamera sijungi ye ki sim ki pseng ki merat ki ba ngimla ban yo isu haslong hapo sor Andrei shapo cloud shabar shlong ila ban yo I hope you enjoy our videos. Mta kasi don hang ni hapo wa umyam ba baro ngila ju ye kren ba maring yo I ba jing hiar jong ka wa umyam mta ka snam ka long shaba palat ho yo I pe kini ki dolonong ki bobun kila pau pen ringkau ba ka jing duna jong ko ti mta kasi ngin pelut yo ka por jong I hang ni hapo wa umyam but ngi stanat ba kini ki dolonong ki bangim ju yo ban yo kejat menu mta ngi yo ban yo kejat Sengaw hai pe iko video jongi mta kasi
Pusat. Bang ha. Sat berat tangkap. Kerang.